Kamdan kano ka jing ka ba crowd kata ia ka ba utray umla banle. Nane kamdan ru kano ka ba rit hado kata ia ka ba utray onomle. Utray jungi ulong ublay ubala. Mga tip ikani kaway lada ula ban penkala ia ka syakawan. Bada bo penkala kita ki kthang syaka ki umbang ula ban penkala ru ia ki aka baro. Lada ula ban ya ka duriau baru penyai lang ru ia Petros ha ka duriau. Ladau yat mau ngi bagita kiwa akikat ngi iru habau yat u Joshua kawa akakat bat ngi iru bakat duriau besar kalakat baru belai jongi ublay ula benle ya kano ya ka bomla baru brio ka ek baro kalong kabala baru belai ngi syakri ne ublay ubala baro barang ne ka por ngi danru ine ka jingpla na idani roy rani ya ka ba inya thu ya ka ka bo blay ulale aga gm ge jongi la vi snap aga ne ka por fin sa snotho ba plang ne ublay bangi ngi syakri de ublay ubala ban penkala ya ka gm ubala ban penkala shisha nakata ka jingjot syakata ka im banga ngai ya ka jing pla ka ski ka dalong ka jing ku ya pi way baro ngini sha skor ya ka jing pla banga ngai pinyo diang ya ka jing ku na utrai hero utrai de kong nga pen pau ka jing sko ngo ka bakrau e utrai de utrai uba pelai nga kumni ko bangalong de utrai hi uba penlong mo ya nga sai sin pan bangan song ha ka di ka jaka bangan ring mensim kumni bangan yo ban pla sapi yak ka ba utrai la le na mata ka chim ka jonga bat ka kerteng ka jonga ka de dani roi rani nga songa sa de po langsau nga sku pastor bela sha sku bhai nga ka kapor nga ngit pa ka ni ka jing phla ka jonga la ni ka de ka testimony ka jonga ka long jing ku ya shibon ki min sim pakin wan sa ka jing kala ka bomot badru pakin tip ya utrai bo utrai ulong mo u tang mo u bat tang mo u hi uta ublei ba shisha te ha ka por nga kwa bania thu ya ka ba utrai ule ka chim ko jonga bat aka bani kong nga de ubre ubala ya sakma ba ka ni ka perthei nga de ubre ubale kar ba nga de ru ubre uba amat sibon ki kam sneo lani nga laban ong ka pop nga ya ba ka auria nga ya ba ka buan nga ya le ba ka khalai nga ya le ba ka ni ka perthei ubaman la yo lo nga barok si jing im jonga la yol baman te oi ngam de ubre uba tip yo uble do menswa mara menswa nga don hakawe ka jing sakri nga sulong tang ka benta hakata ka jing sakri but suki kat badang mi kisingi ki por kisnem ki ya utrai penya nga kata kalenti ka badang am sung thau babale nga long kumtu bale la khai nga kumni sa parthei nga sai berkhat kata ka wekentin bale la khai nga kumni sa parthei on nga de ubreu sisa uba ka parthai barok la isi nga nglaban ong ki bahing ki basem kasnong ka thau but hakano kono ka benta ki la isi long ki la ilu ya kata ka jinglong jonga ka pa nga sulap mit tang kata ka di but nga sukan roilu e ki breu nga sukran ki kitien ki ba ka pa penmong bhai ki we but ngam judan da ka ka mesim sngoret nga sudan be kana ka jing mesim sngo he sngo meng but kapor kayat na ka we kapor sa we kapor ka don hakata ka miet kaja kata kamiet ba ngapai so trai ka jing duai nga duai stengmet ngali so trai ka jing duai nga yam nga pangnot te ko ng trai ai bor yang trai oi ngam kwa ban em gum ngani ka jing em nga kwa ban kala ngani ka jing em de da kumno pa trai ngan le de kat badang duai gum tang ngasngo kata ka ngasngo kadang mi kisi pod dang le sile pop de tat haus nam araja alfuar bakata ka encounter utrai ka sedang ha jim jang tang bangam snguthu ka bakum no kata ka encounter jong utrai te namar bang la di palan dapat namar bang la di along adik tet hai ka kian along adik bai ki jing sneu kum tam kwai ki biri ki secret paro ki kam sneu te kajar khat hau stem arjar paro kan mau ba ngasdang pang te ngasdang pang bat hakata ka jing pang ga jonga ngam song thau ba ngasmo ya jong ba kata ka jing pang kam dei ka dei ta ka jing bu khat we ya ka men sim kam dei ya ka met ngasung thu kam dei ka met namar ba marbale namar ba kata ka men sim ka suling a be ba kata ka jing bu khat ka ya le ba ngasmo ba don jaka per thai kata ka jing bu khat ngam sngo ka kam don jaka per thai kata ka men sim ka jonga te
Halin katupat na yeng kipet nga kila itu nga ngala along kren kelumar ale kelumar bat ki iya kata ka jing bom sup ka jonga te ki kimtip bangla di sabab plat ba ki iya kata ka jing di jonga ba kimtip rapat ba kata ka jing pang ka jonga kadai na kadai ka kamdei na ka badi kadai na kata ka mensiem ba kata ka jing le a jonga jing mo berkhan te hang ta pat kipet nga em ka first time bangal ong ania thu ipi hang di nga poi sa rehabilitation center ba ngam tip ka i kata ka rehabilitation center bat nga poi ro apo san care ngan sia thu ipi ngan sul thu lang kad ipi ba ngala poi hapo rehabilitation hadu prasin ngala poi ta ka baning kong nga poi hapo san care ti hadin bang la poi san care akan mau ngale din bang ngale kindu doktor tigi bahing basam jonga kila supet nga doktor ngakan mau doktor kili nga pipang yu te nga ong i bang la di palat tiki nga beli vidi nak ka daw vidi dan problem dan ngam tip nak ka daw ngam tip hidu ka daw ba peloy nga bandi ngam tip bun kibri ong le se don jing jenjar haying haying don jing jenjar dan kibri ong le se don ka problem don ye problem de ngam tip pa de bali nga di te doktor stak ban kili nga stak ban kili ka long ying long sem ko nga le namar ba ha ka jing start jong doktor ki ong be ba ka ni ka dm ting ting kala ban hiar ka de kata ka heredity te ong doktor kam de kata ka heredity te ngas om de manga te badi ta mangam tip at baling adi te kata ngala te doktor ong to mlili kata te ila oi nga tongin ai dawai ta mangam hajing pet ki pet nga ki bahing basam ki pet nga ki iba mlili te tam batang manga bang sung thu don perthai su kata ka jingling a kata ka jing ai ten katupat ipriang nga i nga kilit ti support doktor ong i admit nga support tengam tip ra bahapsa dari rehab ngam jutip temu ka ta rehab tengalit enta kidan ki doktor ki nurse ki nga bali ba vidi ne oi te longkum no mentang ong ali sus ir be su be to mlele te ki ai dawai ngam tip ki ai dawai yu tang bang tip pat mentang hadin ki bau de sleeping pills te hadin bakila ai do sleeping pills sama yo thia jang jadi bang yo thia jang ta ngam tip ra sa ngapoi sa ngam tip ra hadin ka tu ka de dang la kedit nang ta te ki oi ngin ai pi ka ni ka drip mo lo ka tu kapor ngam tip ba ka di kata ka detox bagi ong te ban pen khuj ka met jonga te na kata ka kiat ka bang adi te kumta hi kata kapor ka jingling are bisa ngakwa ban mi no pause pat dangala pet ngala kli doktor ngong doktor balong se ban mi abang ngala kendit na mo batia kila pila sa admit hang ni fiap sa hang ni bali bab sa sidi tigi oi nga namar ba pi poi hajing sumar ngapoi hajing sumar kum nam ta ba ngala jam lili sung dang mi pi poi hajing sumar ba fidana san kier fitip ngadom hai me hakata kapor ong bali ngadi ube sa ban bu nga hang ni kata ngala long te usai tan lo ong nga kata ngala long te usai tan ula kata ngam su thu ila jong te kata por hadu ba umut ula pentap lop ya ka jing mu berkat jungai ka jing junga bar ngam tip su ya le deru tenre kata ka bang akwa ang tam kolong betang ban mi biang mandi biang ngala ja si pang kata ka jing ling a ka ben sim ling a kata ka jing mu berkat mo kwa biang ban mi benang ne ban di biang te kibat nga long ki enje nga ne fikwa ngin khot pulit kum ta ni hap gila kren ne kata nga to nga supen jam isu ebit mo te nga sa anta te dalang sa anta ngai kendu sibun ki parlok bo ki dan ki bom dei khasi lam ong ki mizo ki naga ki ba serkai ki ba tamo ki ba hab hau drugs public ki ba hab ka kia kum ju te ki oi nga kani ka rehabilitation center ka ban pelaj ya phina ka jing di teng ong kai rap se kani beli kamera la filasa ani pin salat pin saklat ya kakiat ru dengan spin kongo iki kum tahi te harin kata padam kadang lakum la sai mesti padam ngalet te ki khadi ngayang jing le chati sa po mo ban yarwai ban yaro akan mau sai ka tu ka jing rwai ka ong create ni clean heart or lot ngarwai ka tu jirwai ngayam marwai ong beli utrai musngap lagi jidwai kala da utrai usngap lagi jidwai nga beli musngap lagi ka poro bangapan kala nga karpa di te hang ta kum tahi mana mar bangala ling a plat nga mi dang ta ngaling a plat ka ong ngali ong spang bangan plat nga msa ngam tre ban sa andi te ngali karpat kum ta ki fun ki bahing mar ba ki iya nga bang asal bangale klumar ki fun ki beng tang stio ki lawan sa no nga jadi bangala nga mi san kira kadon hisipang kata ka jing mesim kala pemut ong bae ngan kala no tang ngan kala no nganom di su re ngan pen kemen no ya ime
te hadin kata pat em ngala din manglawan man kala kumta ngala ston kata kajing sngo ban kala kumta tang si benai ngadi biang te ngadi biang kumta mas ndi biang ta kata gamet kalong bi ngumju hi kata gamet sim kalong kumta ngatang surung kyal along bi kumta man barung kyal along bi kumta kani gamet sim kam sok kani kajing perkhat kam sok kaya le ka sngo kata kata dujok tengah sngo kata dujok kala dei sana ni partai balada kata ka dujok balada kata ka jingpang men siam kata kajing bom don jakai kajing khat kalong hapse ani ka bakat no tam kata ka bah dujok le ngasong ser kei hang ni la don tangka ka ditang kajing mucam khat ba ka men siam ka bakat no tam le kata ka dujok ka ban sawan mo ka papat met pat men siam bajing mucam khat te hang ta te hang ta ngam ngasu berkat ya kata tak bangam partiau repat ngadi bet namar ba tang suyo kia la biang tang suyo kia la withdrawal la longgum ta ngam tip kata ka withdrawal kata withdraw ngatip na po na ki doktor ye baki ong ba uni khona la withdraw ta imta nong ifiem ka withdraw am kam dere ya ka e ka baki doktor ki batai nong ifi ya la hanga ngasung thu ken baka withdraw am ngasung thu baka de ka jingjen jar ba ka jing bu kat ubrio pada ka men sim ubrio ka dei sisa kata ka dujok perthei te kumta hikiat kisngiem ngalit ngadi ngarung rihab ngadi te kiparai nga kila supet kenmen nga kila supet kila isil ki bahin ki basam bro kila supet nga te imei pat ijuyam benam tajunga iju sungsi benam tajunga yong kun kei ka perlong pi kum de mo pa phiap di be kum de dan jing jenjar boleh nga hampan biang se pi hoi mengam tipra te harin kata pat ngam te bre ai le persa be ding le persa be ki man be ki parang akran be ki tin ki bakram akor kasi kasang akran ye ki re ublai pat uklan pen phai re ka men sim jong ki huang ye ki sumar ye u te ngakan mau sai ka tu ketien be mei ong ngai ong ngadangan lut kat no phor ye u meng sumar be hadu bon dakla te kumta te ka jarang khat hakata ka kamde ka jing jarang khat nga nget pakade ka jing panya utrahi hakata ka por nga poilas ki ong nga lada phiman sa ban let rihab lit na ka mon la jong ngim tre ibu su ma ibu men toy su ya phi ban ibu rihab te ong to kan lit na la ka mon la jong te kadan kata ka wi ka rihab apo silong ngam kwa banjer kerteng kata long wan na ka mon la jong ta mla ban men su wan kum tu mla ban su penbor dan dono te ngawan hang ta te hang ta em o nga yo sngo ba ki arwa jing wa ublei ki akran ya ka tin utrai e ho nga yo sngo baka dung bai ka mesim junga nga perkhat nga duai nga e marwei tambang nga superkhat tang hang tu berkam ne de ka jing bu perkhat junga nga superkhat utrai tang ha ko por ba jenjar tang la tang sla ya song bat ki porlok e nga la klet nga e nga long ngam long ubri wane jing but te hadin ka tu ka ne pat em te la dang asa po islam ki ia nga bangalong ubri uba ki thu bate khna ubri balong gumdo nga so thu bel jong along ubri gumdo ngam jude ubri bala sha ade ubri bitar e ki transfer nga sa garo adina la po sa garo te ki pesa nga sa garo dala po sa garo na mar ba kilai i plat kata ka jinglong runar ka jonga ki pesa nga sa garo te la po sa po garo em kata ka jaka sa jonga garo kam de re sapo kam de hapo town la ne kam de hapo snong ka de sa khlau be hata mi ibreu mi e tang ki ding ki set ki masi hangta kam sim nga kaling a ngalit berngem si utau uta bapet yang ta ngong bak ngam tre da bansa ani kani ngam tre da bansa ani ngala raikut bangan mi no o ngala bakla banga wan hang ni chaka ko ngamon tang ba o ka e plat ngam tre sa re ngam berngem ya uta bapli ngam berngem ya uta o ngate ngamla da ban rai ta fun ni ime jong pi tengah fun ni ime jong nga to ngan mi no nang ni te pisa e ngam dan te ime pat yo nga beli fin mi no kun o nga em ngaso thu manga te yo nga to te ipha pisa te dala pha pisa te ngami te kami ti oi nga so bangan mi oi nga me kular em banum di su nga kular me banum di su ngan mi nang ni ngan di su ten kata padem ngami ki wan bu nga hapo station bus te ngan mi po station bus dang la ki po bus pitem ja yu yang ta nga kular e me dang sipang nga kular e me te banum di su ha bus em so bangan wan nagaro hill sani em so bangan wan em ngatiet si half ngati sa si haf ngadi so po bos jing ngobang bah kata jing perkhat jonga po bos em la dangan let sa silong em ngan let bet direct sa badan poster bante
kata ka ka result jong ala dangan poi sa silok ang 1 menit man susah yang simit tambang lit sa poster bante ki beri ki mla ban sumar yang adit ang poster bante hi trai berlap sembarang mal mensuang la yus ngap teng bi ka kubur poster bante tang ba ngala deiru bala ju benteng poster bante bat ngayo sngu bi ki beri ki ong ba poster bante de beri bala business tengaru ngala pen ko ngulang ila di hangta ngam tip rapat pastor nga semua ban kerpat ban map yang ngamo dam thawi kita kijing duna ya hak tu kapor bangam sim latip epi te da bangangit ya kita ngaruk mentang lapu du joklang tang ba ingu utrai ba di utrai ba peniat ya kijing jonga te ngalek gumnang ta hadin hak ta galen ting la berkat nang apo sing em man ong email gum ta em len te email ai be ngan mar email la dop ong te kat no la lut nam ta jong ni em wat nam ki ha ki men ki pra nga ki la srai ba nga su ye ta nga morwe su tangay nga morwe ya kitu siam judan kay yang apat kay kabangapan ro island penbiang lut kalong kum usim hayeng te dala po sa tepat ibay ong ay kren be imeng ong ameng alin septul bante te ti ong ni play state kon pinbe nang ni play state em ngan kadon kata ka bible school nek ini kata ngan na po sa bante te ring kata pad em ngamit yeng te imeng ong kikun le te ongam sare sini rungan namar bang ngala rande gibreo man kasi gibreo kala shi nga uni kala uni badi kila thai saban pe ka do ngaru baro ki maran marpa am ki si bayanga atep bay kata tang bah kata ka por em imi ong kikun te ngam di shu te nga challenge la de bang am di shu ngawan ngakan ma sa ante hajrong pasam te deni nga sa ante hajrong ba kata ga yeng bang sa ru em ka de ka yeng wai ti ime pat jak ban sengan em iphalang para kadu jonga ke yong kilit lang mo ban uhan men jong me marba pelaj tu marwai te ila sanya re dadim kra bodon lapan pastor ru te ngawan ngawan kedui pastor te ngawan kedui pastor hang ni ong pastor pastor la khuble ngala ya thui ke belajar ni pastor nga sa du pratli kriya ha mo ngala sa pastor la te kumno kumta te ong atip sukin pastor den kata bete i pastor bante im jukran rada ka ketien im jukran rada jing sotul de pen ibe ngana ka ketien ka jong trai padi oi nga gani ko we ipidi nga da kal nong ka am kan mau sama bla abun pat kila nong ko dem pidi nga yong pipidi breu bla jet do ble te pipi sim la jet nga ngala jet epi hang tam ka wan kata ka kamen sim penram wan kata kamen sim kamen ru ka ka ju ko por sim penram ko ju por kamen sim kamen kalong da ko moy kamen sim penram kalong da ko moy ni ubreu stok me hatu kumya me umendi utrai ujet hi kumya me kawan gum kata kajing penram ken telek gum doang ta teng ong pen ko ngu hi to pastor tila dua yang ta tila dua yang ta teng let ngala steo teng la sumbang lawan jing seng ni hajrong la sutenan la sutenan la air wa haleluya pastor la sumbang ba te ngas ngubit ya susah sini ban suwan hang ni klem jam dengan lek gumno ngani ka kam te don kam hi di suban hang ni susah sani klem jam tamo dengan lek mno pas ngu plat isan bina mo ngawan ong isan bina ni san don kam don jam la trai nga tang ban su yu mo basa sani te ban suan bible school ban su sani te ong ni tip ken kun am su pen keli te parlok mo te la don te pila ban tre ka don kata ka po YMCA ngam yetu korteng mo kata ka jaka yang masa kerpat epi yang tela da fio tre yang te kum ta mo ka masuk epi te hadin kata pat i yang ngaba pi ka bible school pi musim ka bakum no ti kli nga tengong te ngampat ngalasim ka form te ni tambang ngampat nang dapat ban rai kumno tengong nama la da fi thu ya ka ka ba prinsip nganang ban adjust ka pot te ngam so nang rai ko apsa pi san mo ngan sa ong kata te tu la piang tela dep den kata pat ngawan ngalai tre yang ta ngalai tre dia ka kam ka ba khia ka dia kam ka ba su song ka ba su pikot ki su gum to te ka kam ka ba suk ba te tapat kadang mi ki singi pon la tre mo te jarang khat pat em long ya lenti te mo nang ni nong thamai sa te sapo mat pran lewan gum ta te lawan sakrim kana ni duai kana ni duai ba jisu pelaj nga kumta tip mak i biang te kenduk te porlok ki ju porlok ki di lang mensua lai kenduk biang lai biang te kwa ai da bandi
te kwa re ban di namar ble namar ba mden pisah re mo ban sibun rom dan pisah re ong ban ni dadi ngasem la di ngahap di continue be mlong de ban sanget ang sul sanget ko ba ngala ban ngamtip ngala ban long kumdum ngala ban yap ro ngamtip ya kata te kata ngawan sing ngafuni me me pisah saya te yong bale yu bang dan kam su ai ben ngom tai te kapisa rom de ngampan re kedian asla pan pisah ngapan sibun i ban kalabun para kapisa bang asim na i bang apa na i te adin bat te dang lapan di kapisa na i gumta te ngalawan nganam di hi mo ngan le business ke ne kam ngan ngan saparkhat te le si yo kadon mar haku tu kapor bang atres ni kadika kam supply cut pi kadika kam jong cut te ngan tutin nang ni ngan supply sete ke te ngaklemut dapat ba kata ka plan ka jong ka feel no ngop yang ka kian ngadi biang te ngadang thiet o ngan di no tang khandiat mo nganam di bun nganam pen pau re tu para khadu jong arang ni te ngadi biang khandiat marsen di kum talong biang marsen rung biang ka kian klumar biang ka jong khat siap ting biang ta ka men siam ni mdan jaka te ngaperkhat te nga tu postol bante ko su thok ni madenga pedi na ka ktin jong ble ka ni ktin jong ble kam tre kam ra ngala de bala sa kan tai bo ble pedang su te nga te le gum no ta ani ki la fun siang ba fun para khadu siang yo ba la di biang ma swal siang ki thap nga serihab te ki thap nga serihab de khanang ban muslim man su tu epi kalas encounter ka jong tra pakil asko salia bhai nga hayeng em kila thaj uni su ni kile no kadon ka we ka rehab sapo asam ngam kwa ban yu ban yathu kerteng kata bat kadai ka rehab o paro ki badi drugs ki badi kiat ki tip bhai ka ni ka rehab bat kani ka rehab du kala pau ba bat lai iru aki social media ya ka jingjab le jaman hakini kisnam bala no dengan itu IPM imaging iphone kita ki brio bana po shillong ngam tip ki akran gumno ngam tip ra hara ka singa DM da bangla di bhar em khar baje ki wan bi ki brio hayeng ki wan beda ka kali ngam tip ki di brio yu ki wan beda ka kali te ki ket be nga ki ra be nga te nda hang ta be nga ngatip brio ngam tip brio ngatang bangla di tanga DM kan di ka jingmo cebel khat sunga kaya ben kan ka mesim nga ka duna ban siir te hang ta padem ngaya tanga ayat ta po ha po asam te tala po yang te em ki the nga ra paro sirni yang ki the nga ki ka tu te me hapsa hani nga beli yung hapsa hani mdei ngong beli hapsa ni ki ong ba la pha ding jong me ki ong ta nga balik kanos singi hapsa ani lais nam ki ong ani lais nam berkhat pi hapsa ta yam thang ka ben sim ai la pangat sina ka ke la yo beng sa ta ka withdraw la yo beng sa ka ding sir ben sim e ngan le kum nom nor ngam nang ani o email le ben yang ta bangam chu perkhat pa de ka jing le la de ngam chu perkhat pa hadu kan nong la pen mong e hadu kan nong la pen songsi ki henmen ki jonga ki para ki jonga ya ki ya ka snong ka thau teng le kum no ngato ngan sa la ka sa dep sto tengai kundu kita gi badi ru hang ta ki oi ngagum ni ki ong ba sisin bala rum hang ni em la e ban mi hadu banda ong gini ki try bala biang te ki swan sa na yeng mari ba poi hang ni jakam kira de ki bo bos na ki bo stam kira de ki to ki bala ser khaina ba ser khaitam tengal le kum no te ngas ngap la ka ngap marka jing sha le ben ngas ngo ha kata ka por em ani mdan jaka wat song rum long yang rum long le kum mar rum long te hakata hakum kata ka por ke ngap le nga sim nga tin nga jong trai ngawat ngakan mau o image ipen tapi man ka tin jong ta mar em dan da ban le susah punishment ben ngas ngo dengan sim yang ka tin utrai ban ngapule ya ka fitem kat bangadang pule ka tin jong trai am ngam dan ra ka tu ka jaka ngam dan ra tu jaka ngapule em te ka poi ha ka wei pat ka benta em ka banga pule em kat bangadang pule em ngan pi e fi ka lanong ka dekat na uyo nes ka lanong ka bakat kendai ka dekat ka balai pulai hadin bangala poi ha kani ka benta ka bongkum ni henrei ha bakilayawan ha ujisu bar kilai iyo u baula yap lupa kim sem la pen kenya ka kejat jong u la kum taru wei kita kisipai ula sum ya ka kurung jong u da usum de kumne ru kami no kasnam bat ka hakat ka pori bang o kami no kasnam bar ka ngasu ibi kasnam sat ni po bible ngakendet terat ngakendet ang taem ngapet ka bible ola jauh snap ngale am tu da keti
hakum kata ka podem ka wan ka jing arta tien bat hap pedeng kata ka sing arta tien jong ang nyo nga bar keti bar kan ngam nang su ban le tengong try ka de ka mon jong me mo ka ni ka de ka mon jong me mo try ka ni nga kata ngas pendem yang jing duai nga ibe ka sna mata nga ibe ka kamat bro hadu ka ni nga proof ya pi ka dan hadu menta ka ni ka tien jong blai bat hata ka por nga dem ko si try nga ong try Lada dei ka mon jong me lais nem ki set nga pelaj nga ni ka jaka de masung kum tahi nga khamya thui no mar dan hi ba ngai ya kata lada nga ni thum dan hi ba ngai tenga le gum no tenga yat no ngawan no te nga super khar nga syambe ha kata da din bang layo thia men me padem ngai i kata ka jing pho sniu ka ngai i kata ka jing pho sniu ba hi klumar ba ki syok ya dat ki e bat nga ba email iwan ha ka ni ka email ki para jonga ki wan sa kata ka jaka bangasa te ngam tip ka pho sniu ayu bat ngakan mau pat bang apan utra hapor bu trai pen pau ngai kini apan para de kamun go jme ba me kren yang ngana gani ka tien jome pen pelaj yang ngana gani ka jaka bat tanggum tah kumbang apa sni kum tang lat sisa ka wan ka ji klumar hang ta po ta ka jaka bang sa em ki klumar pra maki ngam tip ki klumar ayu ngam tip hak ta por baro i khna ki mi lut bat hang ta ngaro ngayo ban mi hang ta ngayo ban phone ki bahing bat ki bahing jong ki sawan saw nga bat hadin bagi lawan saw nga angta ani la siteng mit ki wan sa nga ki bona ki wan ki para jonga ki men jonga ki wan sa nga stay hakata ka por ke ba para jonga ong pihak ban kala no te pihak ban kala ka don men sim ngan le gum no ge ban kala ngam la re ban kala te hen bat te dang la wan nang te na di hap nga song po ka di nga prakhat sai utrai nga trai da kum no ngan kala te mdon chaka su re nga ni parthai mdon chaka su de trai nga ni parthai baro ki la isilo de nga te ngan le gum no ke trai te nga yat hakata ka pod nala po hing ngasim ya karai te nga trai ngam la re trai ban kala bamut lada memem dar kat ngang hati ngam la re te kat bang dang ken kata kentin dem ong para jungai kan iketin ba sisin ba pila kala ong phiap ngej ro ka ketin jong trai te ya ka bla tho ketin trai onda long kumno ngan ngej bet ta le da long sa kumno ngan ngej bet te ngala pen ko ngu ya kata hod nga kala sa ngawan jing seng akan ngawan jing seng apo hate po putan ngawan da jing le ranya kata ka por ban pen pej isan binar ngam nut su ban pej ka dur pastor ban ter ngam nut su te nga skongo pla dia utrayam hapadeng kum kata ipa ko isan bina ipu samri nga i pastor ban te ipu samri nga ngawan kendo i pastor ban te hang ni hapo kamera jong i ong pastor ngawan ni thu ke bal aja de i pastor yang utray i pla de pi tengok wan thu esan binari kata ong san ngai thu le i bala cha i duwai nam ta jangai ong trai penon kam yo ni usakri jong me utrang san ri umla dala de kan mau sai kata jing duwai jong isan ya nga te gum ta ya ngapersang ngadem me banduai ngadem ban duwai te ski ngawan ke hadin si benai kat bangawan jing sengum ta em kawan ke jing pen kendu yang ate ya ka ketien ke bai pastor ikran yang lem dak hapat ya ubreu na ka ban sim umla belet sa himau blei te tengah perkhat bahaya kan dika ya kata ketien ba kren pastor ba ngathir ya katu ka kot phimla su ban ong ba phidang pop ngathir ya tu ka kot i pastor ban te ba ngapule nga study bahaya katu em den katu ngadua ta try men ai boring hapring kum kan lenti ngaya em try men ai boring try te kum tu hi ong ngala yat be sakamat kata gi sakri jonga te suki em kat bangadang panbor kum ta em bang try ai boring bang lap ino ikidi baro te suki hata kamit bang athia em nga phos new biang ka we ka jing phos new te ka ba kita kinong shun em ki be nga ngadon hakata ka wa kadang ka wa siliang kadang kalum bat nga mare antana po wa nang ni ki be nga ba kita gibre ba be nga am ki khna ret ki ra da ka jri ba ba umang ba ki be nga tengah pet bat hak ta por ngala de ban lat te sta siliang am udon ta ubriu ba yang hang ta ken udon ta ubriu ba yang ta am teng ong su ngan pet no ba ki nong sun le be em la ban pet ong beli mala ban pet ki hab li yesu mi hab let ban ya kun so ki te ki nong sun masala ban rung e kan ni masala ban rung cross e kan ni ka wa teng ong gan le kum no ban ya kun nong sun e ngam don hak ti kan le kan ya kun da ka e em hab le te me ko ngun em ngam tre sa ra dem te tengah pen ko ngu eu ta ubreu ong tong le ya kun bat swa bang le ya kun dong
usim nga ura nga sa kata kawe ka kamera para kata ka por pen phong nga lagi jan bali nga da kren ya kan em na kan tram don kal nga kan ka por hak por pen phong nga da jan bali em te dala da pen phong da jan bali ai nga ka waj pen kot kan ni nga bat hak kata ka waj hak ti em bat hak por bang ni ban ya kun em ki don laingot ki babot nga na den kita gi babot nga den ki bariam li kita babot bi nga kia kun hap pedeng kata ka jinya kun nga pak te nang sudem ngayam si phangala ur si phangala yang ngayam ngamla re kinyo ngamla re em ya kun kim sa re trot yang bangan sange kata gajing ya kun jonga kim sa re yo ya kun be em ngamla talanya tu kawai talan talanya tu kawai ngamla re si phangala ur yang biang talan ha ba khadu ngayo ban mat ya ta we nong sun jonga ngada ibe ta kasnam bang ibe ta gajing dum ka ta kasnam sat be ya kata ya kita gidong sun jonga ka ibe ta kasnam barok ka kensai be kata ka por dem hang ta ki jala ka ja kita gibril laingut em ngaro ngas kendet kata ka por dem te ngam song thur dapat ka i kata ka mut ayu kata ngam song thur ngaki ngas sakri be utrai ngawan be sa mau lai ngas sakri be ngam song thur ngas pendep hajing dubai dekat badang kisngi kat badang mi kisngi por pitep em ngade ubre baklan di sekrat ba mde dam sekat kibiri gitu makat pa yo ngadi lut ngabam kwai em ani ka jing bam kwai cuma kalong sapa pelan susah bela ngala thong yong phau bre te hoi hadin mangala klar thong yong phau bre ngai yong rai kho ba ni hadu bayeng dikila pet kila isnai te nga te pitep nam kat badang wan sakri em ngai kundu we perlok te utau perlok jonga de uba sakri utrai bangam ko an pau kerteng nga ya thu yo ong ba kai la ga jingmun knyang bat ngapo ngai thu sai ga jing pos new bang sakli kai ga jingmun utu knyang baling kot bat utu som kan sau ong yang ngau ta perlok ngaf tem ong nga ba utu som ke utu knyang utoi sekret pe fidi bat utu som kan sau utoi kwai fi bam tang ta nga som utu ani ban i sekret ban i kwai tang amla arpi ta te fil abaklang ong tai u te ku tu surki nga te la kut na kum tu hi kat badang mi kising apan bol pra em kesan em kajang ra jing ko sekret ngam kan mau lai singi pip nga i sekret mam kan mau bangam di sekret ru lai singi nga klam di sekret mam kan mau pat bangam di sekret nga klam ba mi lagi kwai te hang ta nga song thu kan kat badang wan jing sekri pastor i kran be ga kran be ga ktin bat ngani thu i pi ka e ba peloi nga ban song ha kani ka jaka em de bang apan ko ngoi ka ktin ka ba i pastor i kran lem da khapat na umen siam bat na ka umla palit sa kahima ble de hang tu em ngapan ko ngoi dengan kelang rai kot ong trai sim yang nga kelang terang hadin ba ngala persang ka jing kelala de rai be te ngarai be ngapan ko ngoi ngawan sa ko jing ban baptis hadin bang lawan sa ko jing baptis em pitem ngasngo kumbala plit lot te kita ki sarau ngasngo kumbala plit lot te kita ki baka ka khamat ka jing mut perkat jonga den kata em tengah lawan gumta hak asngi pat em hak ta gasngi em kajaran kadi ka jing trai hi ka ngisim ya ka jing khawai trai hante po maulai kadi ka sin ka banding kong tam ka bang sim ka jing khawai trai ba hadin bang la sim ta ka jing khawai trai em te ngala abat te ka tuka ya ketuka khuri ma ka baki ai wan im tu tengah abat kum tu te pastor ok swa bangin di to ni ablang iwe bat swa bangin sim menta to ni jing duai de pastor bete kat badang duai pastor bete em kani ka kti jonga karap se jong kum ni karap se jong marsen ram tu ngapet kum ni ngapri balik ngamut ban penghare ni kti la are ngala bu dah la tang ala drop yang ni beli ni ka kli jonga ni ngon penhap yang kata ka khuri rong am la are ngapet breu gum tu borok kia khabre ki dawai lot ngapet ngai istang ta ki khulung le yu ta ki khulung ong ra ta ki khulung le yu ta ki khulung bat bi kum ne ta khuri ni ngapet ala bit ne ngale yu ne bat bi kum ne ta khuri te suki da hari pa yong pastor amen mas ong pastor amen ngani ki nga kalong bijai ka bang dia da ha bade ngasa sim mentai ta ka khuri te hadin bang la sim mentai ta ka khuri em ngalit tengah lit no te ja ha ka sngi ba arimat kat barang thia kai gum ne hayeng am mandang tiak kai gum ni po hakamrangan tiak kai gum ni kawan me ka tu ka jingset kelut ek skor te kawan ka jingset kelut kaset kelam spak skor kawan me ka ni ka jing tap mala aki khmat em ngami ir ke masuk asmo be ka jing sawa em ni ka bes ka tram ka jing sawa ni jing sawa tang matang are minit na lai minit ya snu ta 10 minit are minit kum ta hi ngakendet na ta mangam te pat hai kata ka caka ngam tip ra te baling long kum ding labit na ngayo withdraw yang namar pa man bang adi sipor bang adi em ki ong ni khna don me to withdraw re tamba ngam sutur ngasan nya be try ngaduai be try
te ong ba me hi trai men le kamba nga me hi trai men penya nga te ngamla re pe ngala sania me ngala ti me la ngalong gum no men le ran ma me nga kaya kata ka jidwai nga duai be utrai te to trai la ngap ikra jidwai nga ngit bo trai ngap te jidwai ka man ka singi ngawan man ka si sonde ngawan jing seng se po maulai ngawan jing seng kat bangana wan jing seng ngadang yo ka jing pensai ngadang yo ka jing pensai ka tin ka jong trai ngadang yo ka jing pensai ka tin trai bat khat du em nga pastor ipan menas phanga Bible school am ong ngan kon jengmut amo banlej Bible school ngan man kade kadon ayu pa Bible school am dai hadin banga rung sakne ka Bible school am ngasung thu sa ba utrai ukran lut te nga ukran lut naga tin ga open ilot ek ka ba ya ka banga sama ga jing em te tip dem ngala kwa ban ai testimony na du men semenai tang ba ngala su ong pastor am tang pastor ong ai no tang banga sai la pastor ong ngan ai dalak kod Bible school dan rei men tatayo mo ne thui pik e ba jam tatayo ngasu kemen bet ngasu ruai bet ngasu yam bet ngam tip adu ayeng ru kipe ibe oi nga kar kom kren jong me kar kom le jong me i kom don jing pen kre mun pen kre se e le bale le kom tu ki bale kren tu mari roi dan be kata ka jing ruai ka jing smo bang kata ka jing yam ka jing smo si te hakum kata ka por ngayo smo be ka sur utrai ka bong ki plano yang akun plano ek ka bangale phi bakane ka jing pla ka jong phi kon sibon ki men sem ki ba kodor ki wan sa ka jing kala ka bamot pakin tip ngalong e kum bangala e phi nga e lang ya ki utrai e bai ki men di utrai e hai ki nong pop ngani thu phi utrai e plat than de mangi ba pen e ka to no jongi te hakum kata ka por em ong ngan pla kum no ngan pla mo de ngas per ko be kata te min mit em namar banga milien ban le ngala stang ban le ka to praise and worship moroi em bahin ba praise and worship tu nga wi song wi bo tra em ngaduai kan ni ka wi try la de ka mon jame pen pau yang ba la me kwa nga bangan ply me ngam kwa klem na pen pau tu ngam kwa man pen ra nya de man sulit plau o gum tu ngam tre la da gam de ka mon jpe namar bun sin nga le start ida la de em try ta ka da nga feel bit re men ta te nga nget bit ya ka ba me pha bat swa bangan let ko try pen pau me te kata em ngak me thor no pa ndar ba te bangan ai testimony man ta ka singi ni dan bata em hata ka singa maranga thia se drong parau thia se po te ta ka step kadi men singi balang ho men singi balang men ta de si jan te men singi balang em te ngandang la yar se po em te ngalit ai kendu itu para kan parau so benga omenga ni ani ngai EPM ba phi song ba jong pastor bante hana phi ai testimony tamba phim de ma phi ba kran pan onga kumnom tam der ngam ket kata tem la ban long kata tem ngam ong dia para long akan hamin sim ta kata tem la ban long sulit song gum ta tem la ban long te ong si sam pos ni gum ta ho on ta te wan me kamrang phet biang song beng ta gum ta tem long ram andre kawan me ga jing pensai de ma me ba kren kun de manga ba kren hang ta nga song thu te ba de utrai te wala ka tar gadang arta tin biang oi ngai le be pe sung aduai be trai nga penrel be utrai em teng ong ba ni ngam sung la ngit ni kan li at man ngam jude re phi bru ba pau than ngam ju pau ra haki ransan media haki ngam ju pau re nga pau bitang bru ba di pan le ran tang pau ba utak dau setan la pen kham ran ba yang ate la pen kham ran ba ge im jonga te hakata ka por em teng hakasi pale pat ngawan biang kawan kedua biang step nga ong la khimilin ti biang ka khubor te ong pos ni gum dor ong ani menin ong try jisu wan hang ni ani try jisu le bai khai ma pha bre ba try jisu usnu chung pa le tamai ka do ju ngam i re bat hajan yung try jisu ong don tau angel em bo banga ba jisu pen sai pra janga ba uniu de tu angel rang ba he ksa ba pa jrong ba he ba try jisu ong uniu de tu angel rang ba hang ta em ude pra janga long excited ba long ayu ba te long comment ba te tengah ong try me la pen pau ka ni try nga nget ba de ma me hi te try ban pha nga te kum ta hi em nget ta nga su duai em kermen nga ong ba try ke bangan le ka de kam de ka buram jonga khamwan hang ni man song nam ta ka buram jonga le ngan phlai ke ba me le ka si em ko jonga ngan ya thu ke ka ba me la pen khia om tang ya ka met ka jonga hande me pen khia ka man sim jonga kan mau mun swa i me sa yam nam ta jonga yam bin ta jonga ba ngan ya thu i phe ka de ka por me ngala khia haka ba kan ja do ngala khia haka ba kan ja min sim ngala khia phim don kam su ban yam nam ta jonga hande nga karpat pat thoyam nam ta la de hatu phila pdiang si san em try hatu phila itu san em try jisu ka karpat om tang i me hin men ki pra jonga ru
hakaba kan jadok fla la plat yang oi ndeng abu ke jing kerpat hak de dua yo trai bu trai pen sai lang api bu trai plet ek ke khamat ba kencam mesim jung pi ba pin I sai ke jing phala te hak ta kapor em te kawan be kanika kat ba ngadang sakri kat ba ngadang sakri kat ba ngadang duai hak ta kapor em kat ba ngadang sakri kat ruai ta kapor em mas ngo be ba bu trai ukuran be kentu be ukuran be em ngam de te trai nga ubo biang ngam de te trai nga biang em kentu be kran be but hakum kata kapor em kawan kawai kasur em kabau trai oi nga me haban kren ya kan ya kenya ke itra keren ya kene ong kadi ke kata ong kadi ka jing maham ong ke kata ka jing maham keren ya kene bat sengap bahai kene ka apin sengap bahai kene kene mde bakan ma kedu mesti makoi kene ka jing maham kalong kumne wat nom keren ben ya kisakri ki jong trai la film tip ya ki wat nom keren ben ya kisakri jong trai la film tip ya ki onga balai trai hab keren balai trai hab dia thu mga yang metep dani hakapor ka men swa em ngai kini kibreu ki bakran benya ki sakri jonga em ngakar khu ya ki ngakar khu ya ki sakri ki jonga nga kentewe ki sakri jonga te hakini gisngi menta em ngala bitar ya kini kibreu ki bakran te nga mano te try kita ki bakran ben ya ki sakri jongme te utrai o nga kimde ya ki tu ki bam tip ya ka tin jongme kide ya ki tu ki bat tip ya ka tin jongme bat ki baile persa ong ki kita try utrai pen pau te metep hakan hami galia jongi bat hakasi haniri khasi jongem ki bon ha ki men sim pharisi bat kirang ba nyam kidei kini ki men sim em ki banadu men swa am ki khanglat be ya ki sakhi ban sakhi ka kerte jonga hadu mentar ki don hani pori khasi jonga ki bon ba ngani thu pi bat nan pen kut sonia kan testimony jonga ka ong pi utrai ka don kalat pi wan sa ka jing kalat om bat ngan ongro pi lada wat sa ai tu ka men simple rem lada fi long kumno lada fi skop pi kraw ka no lada fi he ka no pi start ka no ru em lada fi dan utrai em kan ma ba utrai jingi em ujisu ongam umde datang utrai jong ka jing e uderu ublei jong ka hukum bat uderu ublei ka ding babam do tagadaw ong pi 100 akmat jong 100 elade 1 sa ka jing kala bod kadang don ka por ba ka por mentali em kadang don kadang pli kata galat e yangi wei pe wei 1 sa ka jing kala bomon bat ngakar par e pila da pimwan hakne sawan hangte hapo bhoi rambong hamaran kur kalang kandon ka healing festival jong pastor bante haka khar khat lai ka sau tarik ubanai Desember bat ngangit scam ba ngin sai kendu hakte ka jaka bat ngangit scam ba ke ba ki ba pila le nam tau try wat community bo try umap henry utrai umap plat ukwa plat kumia pi ba wan sa kajing kala mud ukwa bi kumia pi ba pin phai khmat namar kani kari kasi jongi em kani kari ba utrai ukula kar khu kar pang bar kaderu kari ba utrai un sa le kam phala kini kiski wan tengam doni e su tangini kenten nam ta ka buram utrai de sibun ina duai kini ka por ka bamenta kumba fili osngo ina ka jing pla ka e ka bamla bur trai ki baro ki long ki bala how try lada utrai ula pen kelai dani ubreu ladi ban yap ubreu ladi ban sakama ban jot ubleu ula pen kelai ke jim ke jongi kamdan kano ka bamla ngatip bahagane ke jela ke jongi ngakren syutang ini jeli baret i jongi bo syaitan sisa nakaman ban nakadiang wan namingi ban nasak ni na stay ban syati wan ban knyot ban penyap ban benjot ki ba bon ki men sim ban ki long ying ki long sem kidan hapdeng ki jing sosi hapdeng ki jing khuslai hapdeng ki jing jau mat hapdeng ki jing ktang renga tip ya kene ka wai bo blai jongi ula ban le ike kamba la fi snap kene ka por la fi de ka kmi la fi de kupa bagi kon jo fi kil angop ha ki jing di ibu a kil angop bat fi pet da ka khmat breu ke jong pi pim idan jing kermen shu ngi i si sha ya kata ka jing yap ka ba up ya ka jing im ke jong ki pi yam pi ot pi lanyar mangakwa banong ifi kene ka sngi ya ka ba ki breu kim la ban le ublay ula banle banganget la pi nget pini i ka kamba age jong tra ngin dwai hagane ka por ka bamenta tra ha ka kertenga jame u Jesus Christ ngawan man shop no igi bor jong gi jingdom igi bor jong gi jingte ki jingkhom ki bor jong saitan ki bor jong baman kita ki nong lute baka babel ka ang bo nong lute wan tang ban lute tang bo untu andre ban penyap ban jot banga pensange ya kan ke jingtrai ke jong sut jong baman haga long yeng ke jong pikong haga long yeng ke jong pi ba
ya kini ki kon, ya kini ki ketigi jongpi, ya ka bau syaitan, utmu ban penjat ban peniap, onom la na do mentah ka kerteng ke jong Jisu. La ki kon ki jongpi la ngop ki la ngat, bersisa ki la long merahau drugs, ne ka ta ke jing long thala jingim ke jongki, hana ka kiat na kanono ke jingdi pen buat, na pen dekut ya ka ta ka mensim, ha ka ni ka sngi ha ka kerteng u Jisu. Hallelujah. Ki kon jo pi kin yo along ki kon ki jong blay. Kin yo along shisha kata ke jinkin show ke jong blay. Na maru blay o man baka wega man sim kan jatna. And ba baro kin poisha ke jinkala ke bamut. Nga ngai try da ka bor ke jong me ke jing sha yap ke jong Jisu. Ha ka ding pena ka nom long leno ai na ka benta jong pi. Ka nom long leno ai na ka benta ki kon ki kti ke jong fi. Ka nom long leno ai nam ta ka long yeng ka long sam ke jong fi. Ka bor ke jong try. Oh shisha ka da one. Ha ka yeng ke jong fi ki kon ki kti ke jong fi. Kan da hiar ka bor ke jong blay, baka ding ke jong blay ke da tang, ki bor jing dum ki bor baman baro, ken da inkong lut kot, haka kerteng ke jong Jisu, baka ding ke jong men sim bakot. Hallelujah. Ai ngo try mele ki kamba agan ke sngi. Oh Jisu be ki jing te jing kom nga I shisha ko try ki dekut. Ti ki linkor ko try ki ban kia, o kila kedia no baro, kila kedia, kila ken, kila hap, kila saprat lut, haka kerteng u Jisu. Hallelujah. Ai ngo try ka kamba aga ja. Haga ni ka por ka bang kren. Hallelujah. Ngai pi sngo ka ding ke jong blay. Pi sngo ni ke jing par karen na ka met jong fi. Hang ni ka gm ke jong fi sngo ka ta. Ngai utrai le ki kamba. Ka jing pen kya ka wana pi. Ka jing kot ka wana pi. Gino ni men sim jing te jing kom kino ki bor jong jing le sneo ki bor ki soi krei ki bertong baro. Kino mla ka jim ke jong fi. Haga kerteng u Jisu ngada hukum. Ka jing pangkin ken ria bor jing no baro ken ria. Haga kerteng u Jisu. Amen. But amen. Amen. Try nangker kui pi. Long ki beri ki ba job, long ki beri ki bela yok lat, ki bela yok kia, ki bela yok jing PM na do menda gesngi. Onom li pat shikaling kor ke jing long marau. Pila kia, pila lat ya da ke jinget na do menta. Try nangker kui fi ngin skdo biang la shai gesngi. Blay ke jing so lor kat fi ko blay shibon. Amen. Amen. Kekhtin ke jong blay ka angum ni u Jisu hukum ong kilech ke berthai ban yalap ya ke gospel shaki ben rio baro ban ka de ta ya ka ba ngingi ship khia ke ni kekhtin ke jong try namar ka de ke hukum ke jo ban lech ke berthai ban yalap ya ke gospel shaki ben rio baro da ka sedang shwa na Jerusalem Judea Samaria bat aduk ka bakut ke berthai bagi aingo yo blay da shishangi yo ini kalat sa shisien pat how ni usnam bangin pelong biang iya kene ke Jaseng Healing Festival kaban long hang thi hamadan kur kalang haga khatar khatlai ba khasautrik jong ni benai December no pra arajar arpusan kumka ministry ya where you people pinya wan biang shakti ke Jaseng ya ka bagi yo benjele ekmen ban ya shat kemen ban snow thu ru ya kata ke ketien ke jong blay bat ban priang ya ka nginget kini ke Jaseng kalong ya ka ba ubreu ni shem badu Jisu ya ka ba u Jisu yok ban pet kalai ke donut ya ka men sim ya ka jingim ya ka jinglong putrahi un ai ya ka ta jingim ke batmai ya ki men sim ki ba kodor ki ba trang ba ki ba sliang itu bangitip ya kini ka wai baladang ngingim yalap ya ka gospel but ladangim ko ngo ya kini ke ketien utrai ulapin kre ya ka jaka bat ngidon ya kini ke jing angdot ban bagi men sim ki ba kodor kin yo ya ka jingkala ka bamot bakin yo ya ka jaka ya ka king ya ka utrai ulapin kre na ka bentai jongi iwai baro bat ni angdot si shaban ni ba ka wai pui ta ka jaka ka utrai ulapin kre bakin dap da kita ki men sim ki ba kodor ingat mengini pelong mi ni ke Jaseng da ke jiket da ke jing duai bat ni da kerpat ya fir pin duai nam da ke Jaseng mengini i bak breu ki yo ya ke jing sham men sim ya ke jing kia nan kong ha ka men sim bat ni iru ya ki kamba ke jong play ya ka ba on pun kia ru ha ka bakin jado ha ki Jaseng Healing Festival borosh ka tangi i ya ka kamba ke jong try ya ka ba Jisu pun kia ki ba bon pa ki breu na ke jing pang jing stam na ki syak te na ki syak kom na ka bor suai bor boman na ka bor jong syaitan bagila yo pat ya ka ta jing pelaj na ka hima jong jing dom syak hima ka jing syai ban ngi ai ngo i play nam ta kata ngi khot sung bhai pi syak ni ka Jaseng bat ka program kalong komni ha khat arterik min long tang gawai ka Jaseng ha ka ski thok dieng bat kata kalong ha ka por san baje jan miet ha ka si sa jan ngin don artli ka Jaseng kawai ha ka por shibaji steng no phai ski bat ha ka por san baje jan miet ha ka ski sa jan bat ha ka ski utrai ngin don miang artli ka Jaseng bat kata ka de ha ka por minster shiposteng bat ha ka por sau baje jan miet
Ding tang ya wer ya pi ba pin poi shu ki jeseng ya wer lang ki we de ki baying ki basem ki jong pi perlok per jor jong pi in yo men lek men lang how try hagi te ki jing seng blege jing so long kat bat pi ni recommend do kata-kata bat ni wer ya pi we pi baro ngin ya don lang hagi te sngi blege ko kui fi blege ko borom jing amen